Ban ïoh ïa ki khubor bad ki jingtip phi lah ban subscribe ïa ka Follow the Miles channel. Independent candidate namar ong ïa phi marwei kin leh ïa u te. Ha ka jingïalang pynshai paidbah ka seng Voice of the People Party, kata mynta ka sngi ka 7 tarik u bnai Rymphang 2025, ha ka shnong Byrnihat kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District, bad ruh ha kajuh ka por kaba hap hapoh ka Jirang Autonomous District Council Constituency, na ka bynta ka Khasi Hills Autonomous District Council election kaban sa long ha ka 21 tarik bnai Rymphang 2025, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit haba u ïoh ban pynshai sha ki paidbah kane ka shnong bad ruh ban pan ïa ka jingkyrshan na ka bynta u kyrtong ka seng na kane ka constituency u Bah Apkyrmen Lyngdoh u ong ba wat leit sting ïa kine ki kyrtong independent namar ba marwei kine kin leh aïu hapoh ka District Council bad kim lah ban thaw pyrthei ne thaw aiñ hapoh ka District Council. U Bah Ardent u la ong ruh ba kum ki kyrtong ki dei ban don ïa ka party kaba don ïa ka nongrim ban ïoh ban bat ïa u lakam synshar hapoh ka Assembly ne District Council. Shuh shuh u Bah Ardent u ong ba ngi ngi don saw ngut ki MLA, lada ngi lah ban thaw ngi la thaw ïa ki aiñ hynrei ngim pat lah namar ngi donkam ïa ka majority ban bat ïa u lakam synshar. Bula ma la ki shnong kiba ïeng kum ki kyrtong shimet. Oh, la mih uwei kyrtong shimet na shnong te la ktah marwei u marjan ba ïa rung ïa mih. 500 hajan la mait ka vote. Da ïeit kano kano ïa ka party ym banse namar ka jingsngew. Te lada 500 na kawei ka shnong, 500 na kawei ka shnong, une u kyrtong prah lane ka jingkylla kan ym wan. Hynrei lada une u paidbah u ong to, nga kitbok phi ïeng te man leh no nga te, ïa para shnong ba ïeng nga rang kane ka nongrim to nga shu kitbok ïa phi mo ka vote te ngam ai. U paidbah u dei ban ong kumta. Kata ka dei kaba ngi kwah ban hikai ïa u paidbah. Bad hangta ka jingkylla kan wan. Hynrei lada ka jingkylla kaba ngi shu kwah bad ba ngi dang don pat ka jingsngew kaban synshar ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jing, man ong ïa phi kam don jingmut ko ki paidbah. Oh, wat leh sting ïa ki independent candidate namar ong ïa phi marwei kin leh ïa u te. Kim lah te ban thaw aiñ hapoh District Council marwei. Oh, don ki kin independent candidate kiba phet noh na kawei pat ki seng, da la kylli paidbah balei phim leh shuh na ka UDP mynta pat. Haba phi don na ka UDP baroh shi katta, balei phim leh shuh na ka NPP? Phi ka party ka dei tang ka uniform ka. Kim ïathuh hok ïa paidbah ka dei ka dang. Ïa ka dei tang ka uniform, ka party ka dei tang ka uniform. Kumba nga la dep ban ong ka party ka dei ban don ka nongrim, ka thong ka shai, ki nongïalam kiba don ka jingïakhlieh, kiba don ka jingïakhlieh, bad kaban teh song, kaban lum, kaban lang ïa kita ki 16 ngut shajrong, ïa kita ki 31 ngut shajrong, ba kin leit hapoh District Council, ba kin leit hapoh Assembly, ban thaw ïa ki aiñ na ka bit ka biang jong paidbah. Da kawei ka sur, da kawei ka jingmut. Namar kata u paidbah u hap ban long u paidbah uba stad. Lada kam don ka jingstad ka jingsngewthuh u paidbah ngan ong ïa phi kaei ba ngin ïa pyrta. Lada ka biang tang marwei ban thaw aiñ, balei ngim pynshitom, ngi la don saw ngut ki MLA. Mo? Hynrei ngim lah ban thaw pyrthei. Kaei ka jingïakren ngi hapoh Assembly lada ka dei katno katno. Kin shu ong, oh, mano ba kwah ba mynjur ïa katai ka mat. Kine kiba don sha ka liang synshar, oh, ngi shu ong, oh, ngi mynjur, ngi pyrshah. Lada ka biang katno katno jingkam lah ban ïa namar ka dei ka synshar paidbah kaba ngi ïatai ha ka dorbar. Ngi donkam ïa ka number lane ka majority ka jingbun paid. Te namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, long ki paidbah kiba skhem ka jingmut jingpyrkhat. Rai kut haduh ba ka da poi kata ka por. Wat nym ailad ïa ka jingpynsngewthuh bakla na ka diang na ka mon ban pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat. Phi lah ban ym sngewhun ring shane ha ka party. Ka party kan synshar, ka party kan ïalam. Ka party kan bat ïa kata ka bor. Kumno ban pyntlun ïa kita ki kam, ïa kita ki jingangnud. Te namar kata nga don ka jingngeit kaba skhem ba nangne napoh Jirang constituency ka lama jingjop jong u Prah kan kaweh ha ka 24 tarik. U paidbah jong kane ka constituency un pynkaweh ïa ka lama jong ka jingjop ïa ka Voice of the People Party. Bad hangta phin i. Lada phi duna jingstad katno katno, haba phi leit sha ka jaka thep vote, phi jied da ka jingstad ka jingshemphang, ym dei kaba phi shah phi, phi don ïa ka burom ha ka imlang ka sahlang. Phi mut ki briew kiba don jingstad, kiba don ka jingnang jingstad, ba ki tip ïa ki pek pek, ba ki jied ïa ki khmat, ba ki ïoh jingmyntoi shimet, phi ïoh, kin don ïa ka burom. Em. Namar kata ngin ri ïa ka burom, ka kyrteng kaba U Blei u la buh ïa ngi ha ka longbriew manbriew, ba ka pisa kam lah ban thied ïa ka. Hooid, ngi donkam ïa ka pisa, ngin trei shitom, ka kamram jong ka sorkar ka dei ban thaw lad thaw lynti, ban pynkheiñ ïa ka kamai ka kajih, ban pynkheiñ ïa ka khaïi ka pateng, ka rep ka riang, ka kam ri jingri, bad kiba bun kiba ka sorkar kan plie lynti, ngi donkam ban trei shitom. U Blei u kyrkhu ïa ki trei shitom ban shu leit ap pisa te. Oh, teng teng kine ki party i kumba ki thad rong ïa u paidbah. Shano phin wan shapoh Jirang khlem pisa, khlem ai kia, khlem khawai ja, khlem khawai, shano jop. Kata ka dei ka jingkren kaba kumno, kam dei ba thad ïa u paidbah jong ka Jirang constituency. Kaba pyni map ba u paidbah Jirang ba u shu bam ja bam doh da ki bnai lynter hi ïa u candidate. Shu leit pan bai kia. Shu leit pan pisa, oh, ka long ka jingthad burom. Na kata ka daw, paidbah jong ka Jaintia mynne ha ka MP. U la jied, u la pynjop ha baroh ki hynñiew tylli constituency. Namar u sngewrem ba ka don kata ka jingkynnoh, ba ka khlem pisa, khlem kiad, khlem ja, khlem doh, wat ïaleh election. La sngew tu ba shu bam doh, bam ja, u ju doh, ma hi, ma. Namar kata ngin pyrkhat ïa ka burom briew ka jong ngi. Ngin hap ban ïeng rangbah sha shitom ban ong ïa phi. Lada kitai ki paidbah ki snoh 18 snem ba kito ki nongïalam ban pynïoh ïa ka jylla. Kane ïa phi ba phin snoh mynta ba ngi tang 3 snem ba ngin ïoh ban wanrah ïa ka jylla. Te namar kata ha kane ka por kaba mynta, lada ngi ki paidbah ngi sngewthuh shisha ba ngi donkam ban ïeng sngewthuh ïa ngi ïa ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ïa ngin ïa bteng ha kane ka lynti kaba ngi la jied naduh kane ka MP election. Kajuh ka rukom pyrkhat, kajuh ka mynsiem kaba rhem na ka bynta kane ka MDC election. Bad kum ka dak jong ka jingpynskhem, balei phin sngew khohñioh ban kyrshan ïa u briew, ïa u briew ba ka party ka la ai tiket? Ngi khlem ai tiket da kawei pat ka lynti. Namar haba ngi ai tiket ngim thew ïa ka jingrben jong ka pla tyngka. Ngi bishar ïa ka jingangnud, ïa ka jingthmu ka jong une uba ngi ai tiket kylleng kylleng. Ka Voice of the People Party haba ka mih pyrthei ka la ai lad ïa ki khun kiba duk, ki riew kynthei, ki khun swet, ba kin ïa kit lyngkor lem ban ïa mih madan mynta ha kane ka election. Te namar kata ka daw, shaniah ha ki nongïalam jong ka party. Long katba long, jia katba jia, mynta hi ngin ym ailad ba kiwei kin pynsngewthuh ba ngin pynjop don burom. Bad kumba ka long mynta nga tip ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom namar wat kiwei ruh kin ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ïa ka Voice of the People Party. Baroh baroh mynta ki la kwah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Te ka jingkyntu ka jong nga ha kane ka por ka long ïa ki nongkyrshan baroh kiba la ai ka kti kamon ka kti kadiang, ïeng skhem. Ka jingjop ka jong ngi ïa ka MP election kam pat dei kaba kut, ka dei tang ka jingsdang. Bad ka jingjop ka jong ngi ïa ka MDC election ka long ka jingpynskhem ïa kata ka nongrim kaba ngi la jied naduh ka MP election. Bad ba ngin dang hap ban ïa ksai tyngeh nangne shakhmat haduh ba ngin da lah ban wanrah ïa kata ka jingkylla. Kumba ka long, ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi kwah ban ïakhun dohïap ban pynneh ïa kane ka ri ka jong ngi ha ka kti ka jong ngi. Ïa kane ka jinglong kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew, ïa ka rukom im kaba kyrpang. Kumba kita ki nongïalam ki la pyrshang naduh kita ki snem 1940 ter ter. Lada nga batai khyndiat ïa ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew ka jong ngi.